kakatang ukpa badukon badman bakod. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selok jong omen sem bakod kinan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ro. Ko Jesus bi je hagan step sachisin habang iwana khamat jome ni ai kajing sngungu ni ai kajing ro ni ai kajing kublay kajing na gabanta baro kajing e kajing kerku kiba mela ai ha kajing em kajing namar meu blay bala thawengi meu blay bal ai ngi kana kajing em bal ai ngi kana kajing ngai meri me sumaringi me yadai ngi me penlaj ngi na kajing pang na kajing sitam me penlaj ngi na kajing e kajing jenjar me penlaj ngi na gibor kusut na gibor krei na gibor jong omen sem baman den mata kadau ko jisu bi je ha kana ka step such as in ken ni wana khamat jami ban pen pau kana ka jing sngu ka jingi kana ka jingi ro ka jing ai kuble ka jingi lengba kana ka mas ka khoj ko jisu bi je ha kana ka step abang iwana khamat jami ban truai ka jing truai jingi ban trua ha khamat jami ya ka jing duai ka jingi ni wana khamat jami ban IT la de den mata kadau ni kerpat kan yeme ni dem ngungon kan kle ka jingi ha khamat jami ba men simti yangi ba menang ri menang sumarengi menang yalam yangi khamtame ha kanai kasngi bangila ban leb ha ka jing em ka jingi bangila ban e jela de bangila ban e jagi hanman ki para ka jingi bangila ban e jame ba ban sakri yame rukum ju kerpange ha kanai kasngi yarap kan yangi bangila ban like na kapop bangila ban le persya ya ki jing snu ki bawan ha ka jing em ka jingi kohan men ko para ha kani khlmato ken ngin penbab nautrai nag banta ki pop kisang nag banta ki lat ki let kitam ki duna ki bangila le ha ke jing em ke jingi ai bau trai un ma ki pop ki jingi ai bau trai un weng no ya baro ki pop kisang ke jingi un weng no ya kata ki jingmong ba ki pop ki wanra ha ke jing em ke jingi hapo ka ying ka sem ke jingi ngin pai so trai ngin penbab nautrai nag banta ki ne ki pop nagbanta kilat kitam kiduna kijungi nga phla au blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da gijung perkhat da kiktin da kikam da gijung leklet da gijung le palat jonga da gijung le palat jonga da gijung le palat bakrawe jonga damar kata kerpa di kamaria bekhoj kabai sa kate sati ya ki angel bat kirkhoj badapi ko hanmen ko para banduai na gebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen kenrat ko blay is na yangi try kenrat ko blay sayangi Kristo map ko Kristo rap ko no benim jangi benim yangi try kan rat ko blaze yangi duai hakane kamas ke bekhoj ngi duai kerpange na ke benta ke jingkoj ke jingkhia jong I Libya Mary khar ai boble tracken rat un kner gi ti gi jingu un ai I ke jingkhia ke bapura hakeleng ke mat bat ke man sem kum juro ngi wanra yalade hak marutrai ngi IT yalade ha ke jingri ke jing sumar ha ka jing yada ke jing u yangi
ai bagabor ga jong turai kenang pan klan yangi ban le persha ya ga jing snu ban le persha ya ga jing kwan ga jing kwa arha jong kamet ga jongi to ai ngi karpat ko ble badan bor baro ba da ka ba durya barbor ya ka ka ba shisha bat ka ba be ngin la bat pandap ya ka ba pen sno bahaya me ha ka tin bat ru ha ka kam daw try jing Jesus Christ ukon jong me ubim bat basan sha kat bat me ha ka jing long ka we jong men sem ba khoj ublay junom la junom amen Kajing pula anak isti jong Jacob bakut kalong ka basaw ko we ru ispo ko ba ije ka ka bapan me yak itama bat ka ka bapan me yak kajing yak kaja hapadang jong pi hato omdai kajing kwa brai jong pi ki ba yale thama hapo ki khot met jong pi kwa bat pi miyo kumta pi paniap bat pi hun bat pila pimla banyo kumta pi asyo bat pi yale thama pimyo namar kata pimpan pipan bat pimyo pediang namar pipan bakla ba pindup yo penut hak jingkwa brai jong pi kiru kala jutang hato pitip mo ba kajinga long lok bat kaperthai kalong kajinga shun bat ublay namar kata jar bakwa batlong ulok jong kaperthai upenlong yalade unong shun jong ublay ne phitarai ba kalong le no kata kaba kajing tho kaong kaman sim kaba ulabu hapo jongi kathap tang ban pi hun Henry, ula ai shu ya kajing ai. Namar kata kajing tho kaong. Ublay upersya ya kibas sarong. Henry u ai kajing ai ha kibas sungurit. Namar kata to pendam yalade ha ublay. To ile persya yuk sut bat un penyap napi. To jan sha ublay bat un jan shapi. To sat yala kikti pi kinong pop to pen khut yala ki donut pi kibriu ki baar jingmut to kuslai to ut benyaw batoyam ai ba kajir khi jong pi kan kala sha kajing ut benyaw bat kajing kemen jong pi kan kala sha kajing sose to pen rit yala de hakmat utrai bat un sakentiu yapi sha jirong Kaktin jong turai.
ku drive dan ringkat bat pi Ringkat berpiru. ka jing pule na ka gospel ba kuj kat kumu Markus ka buram hame ko try hakata ka por u Jisu bat kisan ranjung u hiar naulum bat kila lej lang ba ka Galilea bat syam lakwa bantip manu ru ya kata namar ba lodang hikai yala kisan ran da ka baong haki ya ukun obreu en saiti hakti jong ki breu bat kin sapanyab yu tenda ulala penyab yu un samipat hadin laisngi Henry kim shams nguthu yagata ka jung hikai bat kila shifting ban kali yau kilawan poi sa Kapernaum bat haba uladon hapdeng hapo ying ulakli ya kisenran pi yanya ayu halanti Henry kila shus ngap jar namar halanti kila yanya paramaki shphang uei bakrau tam ti ulo shong badol khot ya ki khat arngut badol ong haki jar bakwa banlong banangkong udei ban khen yalade bakhado e bad banlong usakri ya baro ula shim ya weu khna badol penyeng ya u hapdeng jongki bad haba ula piam ya u ula ong haki jar ba priang snobha ya wei bakum une uknaret hakakarteng jonga upriang yanga jar ba priang yanga un priang yanga priang yanga Henry yauta bapha yanga ka gospel lo try jingiro yame ku Chris ka ei ka bapan mi ya ki thama bat ka ei ka bapan mi ya ke jingya ka jia hapdeng jongphi kanai ka dei ka jingkali ka bang yos ngeu ha ka jingpule ka banangkong ka bang idang pule manta ka sngi ka ei ka bapan mi ya ka thama bat ka ei ka bapan mi ya ke jingya ka jia hapdeng jongphi kanai ka dei ka bangi haban jubab manta kasngi ko hanmen ko para badom dei ta manta kasngi Henry man kasngi man ka por ngidei banjubab ya kene ka jingkali ke eg bapan long yinga ban lepop ke eg bapan long ya kaying ka sem ka jinga ban ya pait ban ya pra ban ya ka jia man ka por ke eg ka daw ka pan long yinga bangan yo ya kene ka jingpang na ka jing sitom ke eg bapan long yinga bangan yo ya kene ka jing sajia ha ka jing im ngide ban kali ya kine ke jingkali ke eg bapelong inga balong kumne ladang along ubabha ngide ban kali ladang along ubesniu ladang hapa ka pop ngade ban kali ya kine ke jingkali but ngide ban jubab ya kine ke jingkali ki bangi kali klem persang ban jubab dalele ngimla ban light na kini ngimla ban long kita ki babha ke jing em ke jungi dei na mata ka daw menta kasngi u Jacob bat kumjuru u Jisu leng ba ka gospel jong u Markus kalanong ba khandai dekot laipo hadu laipanyo ka khot ka weri ngai pi bangin pusan bat ngiyo ge jing jubab na kine ge jing pule ki bangila pule menta kasngi dei na mata ka daw ngi pule na kaju kasithi jong u Jacob kalanong ka ba ning kong ka line ka ba khat lai du khat san ka ong sha yang ai pi ka ong sha yang ai pi bat kum juru ka jing pule ka bangi pule mata kasngi kala batai sha yang ai pi bale ngi yomat yakine baro kade ka ba manga ma pi ngi IT yalade ha ka jing kwa brai jong ka do ngi IT yalade ha ka jing kwa brai jong ka met jongi haba ki jing penshoy ki wan ha ka jing em ka jung a ka jung pi ngi ngim persang banong em ya ki to ki jing penshoy ngi ngim persang ban ye le persha ya ki Henry ngi dam ngu ngon ka klik ka jungi ngi IT la de ha ki to ki jing penshoy ngi IT la de ha ki to ki jing kwa brai jong ka do
ngi kuang ngi IT ladi ya kato gajing persngo bha ya kamet gajungi ya gajing mut gajing perkhat gajunga gajung pi habang ngi pe haba ngi langop ha kapop gajungi ladang ngi pe benia ladang ngi pusan bha ka egi ba penlong nga ban le ya kato kapop kadai kane namar ba ngatep kato gajing pensoi kawan hanga kalong ka basneu ladang ngamle persai kato gajing pensoi Henry nga klem persang banong ya kato ngam sem persang ban yai like na kato ka jing sneu la ne kato ka jing pensoi ka bang kendu den mata ka dau ni ong ba ni IT yala ka jong ka jing kwa brai ha kito ka jing pensoi ba ngi ngop ha ka pop ujo ko buong ba ngi ngop ha ka pop ngi le ye ki pop ka jungi ngi ngop ha ki kam sneu ka jungi ba ha bang ngi ngop bi kam sneu ka jungi ngiyo ya kata kajing saja ha kajing kajing saja ha kajing mamarwei kapan pang kapan sutom yang ayepi kapan telot yang abadepi kapan duno ya kata kajing ha kajing kajunga kapan duno ya kata kajing klein jong kamet jong kajing ko kajing khia kamet kajunga kapan duno ya kata kajing ya dei jungi ha ka lang salang kapan troy no ya kata kajing kajungi ha yang asem Kashim no kaweng no ya kata kajing ya long kawei jungi hapo kaing kasem balai namar ba ngi don kajing kwan lade ngi don kata kajing kwa raha hakadanot kajungi ngi don kata kajing kwa raha hakajing kajungi kata kajing kwa abasniu ko hanmen ko para kapen long yangi banduno ya baro kijing baha kajing kapelong yang i banduno ya baro kita kejeng kerku kijong ublay. Dai nama takadau Jacob haka chithi ke banangkong kejeng kamong amane kalain ke bakat lai hadu katsan ka ong chai yang abadepi. Lada mapi PIT lade ha kejeng kwa raha ha kejeng kwa brai jong kamet jong kado kejeng pi pinyo e kejeng tim kejeng blay. Henry lada PIT lade ha kejeng bah lani kata kajing kwa raha lani kajing kwa kata kajing kuhan jong kamen sim kajungi jong kajing kristan kajungi kaya rap yangi lani kawan ra kata kajing kajing kurku dai nama ta kadau kasong hanga hapi banjet ladangi kwa banyo ya kata kajing kajung blay ladangi kwa banyo ya kata kajing kajung blay ladangi kwa ban yo ya kata kajing ya long kawai haying hasem ban ong no bangin long kita ki breu ki babha ki breu ki ba ki wirat ha kane ka jing jungi ha kane ka parthai ngi dei banjet ya ka babha ha ka jing ngi dei bandon ka ta ka jing kuwa ka babha ha ka jing shubo menta ka sngi philai phla yala ki jong ki pop hau ling do leng ba ka sakramen jong ka jing phla pop ha ka to ka por ka ba pi phla pidei bandon kata kamen sem ban ong ba hadin kane ka jing phla ngan le persha ya kane ka jing sneu jit ka we ka jing sneu ba ong ngan le persha ya kane ka jing sneu kat la kat yai ngan nom ong hoi ya kane ka pop lada pidon kum kane ka jing kuwa ka babha ba ngan le persha ya kane ka pop klempep pin sadon kata ka bor ban ong ya kata ka pop ladanga ngam don kata ka jing rai haladi ban le persha ya kata ka pop lane kata ka jing sneu ka bangal angop hakis ngi beladap ladangam don sisha kata ka rai ke baskem nganom la ban light naka kumjuru manta lada pikwa ban yo ka jing bam lane ban yo ka jing hakaying ka sem ka jing pi don kam ban kuwa ang ba ngan penyo ya kana ka jing ngan penyo ya kana ka jing bam ngan penyo ya kana ka kup ka sem da ka ba nga kamai hok da ka ba nga kamai hok da ka ba nga le ki kam ki babha ladangi kwa ladangi don kana ka jing kwa ka jing thrang ka babha ngin sayo ya ka babha ladangi don kata ka jing kwa ka jing rang ka ba pen hun ya la ka jong ka do ba pen hun ya la ka jong ka met klempep ngingop ha ka pop kani ka ba u Jacob u itu yang abadepi berkum juru ko men ko para ka gospel jong Markus ka bangi pule ujisu ong yang abadepi lada mapi pikwa banlong ke bakrau hakmado blay lada mapi pikwa ban yo ikata ki kabor ka jong blay pi dei ban pediang yang ha ka jing jong pi kajing pediang jong yo jisu kanang ai borengi bangila ban le yaki kam ki babha den mata kadau ko hanmen ko para ha ka ne kasngi token kumba u Paulus
ula ong ha kasiti kejungu syaki roman hakalain laneka dekat ka bahnyo ka bangyo sngew uong yang ikomne ngide ban IT yalade ha ka an ga jong ublay ngide ban IT yalade ha ka an jong blay lading IT yalade ha ka an ga jong blay ka bamod ka jing hikai ga jong blay ngin sayo ya kata ka bor ban le persya ya ka jing kwarha jong ka met jong ka do ga jungi bat ngin light na kene K-pop ngin lain na gajing snu bangin yo karhai ya kita gajing gajing kerku gajing ngi duai hagane kasngi ngi kerpan bo jisu un ai ngi kata gabor un ai ngi kata gajing krishan un ai ngi kata gajing shai jung ban IT yala de haka ain gajung blai berkum juro bangin la ban persngurit yala de hakmat ublai gajing persngurit gajungi hakmat gajung blai kanang ai boring ken kohan men ko para ban le persya ya gajing snu kajing kawarha jong kajing embru jongi ani ro yaw Jesus Christ jong ngin yang ngin plai la ka jong kajing nge ka blai ka badan bor baro Unong tau ke beneng bat ke kendau Padahal Jesus Christ kun pamarway jungu Utrai jungi Ya balapun nomen sembakut Ya balakana kamariate sati Apo Pontius Pilatus Lasanar penayu Laya balatebiu Laya sikibayab Akasni kabalay lamipan ikabayab Ulakiu sa beneng usong sakamanu blay Kupa badan bor baro Nang tawan pat bandisar kibim ikabayab Kangai dhau man sim bakoj hakabalang katolik bakoj ha kajing salok rakoj ha kajing mabe kipop ha kajing mipat kado bad ha kajing em bom jukut amen Toduai ko para baka jeng kenya jenga ba jong pi kan long ba pediang huna kemadu belai kupa badan bor baro to try pediang yana kti jong pi na ke benta ke jeng ro bat barom bat kerteng ke jeng u ka jeng manto yang i bat balang ko jeng u baro ka wei kat ba ngilek niam ya ke jeng maya jong me ko try da ke ba pendep ya ke badai hok ka jong me ngikar patret ya me ba kane kabangi terwa syak borom sem jong me kanyalam yang i sya kajing pen em dau Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi to kanti laki danut to ngeneng utrai blay jongi Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jingpen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bakut ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi u Jesus Christ namar
da ka jing kha yu ulapan thamai ya ka jing long breu barem bad da ka jing sha shitom jong ulapan dam no ya ki pop jongi da ka jing mi pa jong na ki bayap ulapli ya kalenti sha ka jing em bom jukut bad da ka bau kiu shame kokpa ulapli wang ya ki kerdop ka bneng bad namar kata rengkat bad ka konhon jong ki angel bad ki rukhoj ni ruai ka jing ruai ya ro ya me bad ngi pan bana klem sange Bakudu bleki pai Neng bat peltrai kita Da kaburam jong me Rayo sana shatrong Rayo sana klemku Rayo sana you blek chunong Yaro you tabawan Haka gudeng utrai Neng bat petrai kita Da kaburam jong me Rayo sana shatrong Rayo sana klemku Rayo sana you blek chunong Dasha melong bukut kotrai katame jong ka jingkut baro Namar kata ngikarpat yame topen kuj pen kentang ya kine ki jing terwa jungi da ka bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ulap yang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badalai ala kesenran ong to shim bad tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabenta jongpi Haka jukurkom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kabaingu biang yame ul ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenme na kabenta jongpi bad na kabenta kibabun na kabenta kajengmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing bangi bam yu ne ukpu bangi de Kari kakuri Iben benar kajing yap jong me kotra Tadadu menwan Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap at kajing mi pa jong u ngi trwa hame kotra yukpo jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi babet ban yang akmat jong me bad ban sakri yame da ka bas nge red nge kerpat yame bangi ba yo banta kamat bad kasnam okres ngi long ki ba lapan yatali ka we daumen sim bakhot to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka prathai ba to panjana ya ka ha ka jing it rangkat ba Francis ukpa ba ko jingi wal bad marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro killing do Token maulem ruya ki henmen ki parashin rang bat kan thei ki balayathia da ka bakermen ha ka jing mi pat badia baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to padiang ki sha ka jing shai ka khmat jong me
Tois ne yang ibaro ngi kerpat yami. Baringkat bat kamariate soti bakut kakmi jong ublay. Ujesa bakut ukurim jongka ki apostol bakut bat baro kerukut ki belapens no bahaya me pateng la pateng. Ngilong ke babet banyo bantalem ha ka jeng embom jekut. Bat pengeniro bat pandan burom yame daw kunjung me uji sukris. Da'u lembadu badha'u kan long hame ublay pa badan bor ha gajing long kaway jongomen sim bakut baro ka borom bad gajing ro junom la junom amen. Kumbalah hukum yang ngi daunong penem bad kumbalah hikai ngi dakchin blay ngi nod banong kok pa jungi bahabneng kalong kabukut kekerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kakendeu kumbahabneng to ayingi menta ka jungbam jungi kabahala kasngi batama yangi kerengkang jungi kumbang irogi ma bike bless new yangi padwat yalam yangi sha ka jung pensoi henry da penlaj yangi na kabas new to penlaj yangi ngi kerpat ko try na ka jung snew baro ha ga jing sabon jung me to a jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ga jing rap ka jing isne jume ngin la barabor na kapop bagin yo jing da na ga jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ga jing kermen bakut bat ga jing wan pat jung nong penem jungi uji sukres Namar kacungwe kalong kahima, kacungwe kabor kaburong, jinong la jinong. Kotra Jesus Christ, me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api. Wat pet yaki pop jungi hanro ya ka jingai jong ka balang jungme bada ka jings bun jungme ta ya ka ya ka jingsuk bat ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubem bat basan shar junom la junom amen. Ka jingsuk utrai kan barabor rengkat bat pi Tong ini terwa ya kada kejengsuk iwe highway pat kejengsuk bat pi. Lagi cek dalam nama Tuhan Yesus Kristus nama Tuhan Yesus Kristus juga yang ini pemberian ya kah Tuhan Yesus Kristus hai bekerja yang ini nama Tuhan Yesus lang ba ka jinga ka jinga snay jume ay magalong yung nga ka jinga namin pangmasin and yung ka jinga ka jinga klay kaya ka mat ka sa Jesus ka mat ka jinga pang jinga mat ka jinga ka jinga sa dog Hak mi ukun lang brod jong blay hak mi ubakid no ikipop jong kaperthe suk yangi ki bala shakhat shakane ka jingkawai jong ukun lang brod ko kan rad kam sung hak man rong apo kayeng ka janga and raise ong kang kakten kamen sem janga kan sakya hi kamet bat kasnamu kris kan ri bat kam yalam ni sha ka jing embom jukut amen.
kamet Islam Chris. Ngan penbena ki kam pula ba melale ngan shatmen na kajing snuwa hami ngan yaro yame ko jisu ko blei ba hakletam ko jisu beje hagane kapor hagane ka klimat nga ai kajing yaro yame ai kajing kulei yame ai kajing snuwa yame namar melawan rung talaka jong kamet laka jong kasnam ngajong me ha kadenot ke junga ha ke jungim ke junga yang bagian ke Eucharis ke Jisu meladan rengkat badnga ke Jisu beje kumbahagan ke sengi ngelap pedang ya kamet ke jume ngasngau kan panaiti lade hame tenle telang kajik don ke jume ke Jisu kanang ai boring kanang pan khlanya nga kanang ai mensim nga kanang ai yang ke jing slur ban le bha ke jungim kam tame bangan dang don susu kata kacing mut kacing perkat kacing kuah kacing terang kacing anut tang ke babaha kacing em kacinga pangalaban IT ladi ha kita kacing kuah kacing terang ke babaha ke bawan rajing kerku ke bawan rajing ke bawan rajing isnei ke bawan ra kacing ker baha kacing em kacinga Roji subeja ya rab yang agen kersan yang agen pangalaban ong em ya kacing kuah raha jong kadanut kacing kuah raha kajing kwan lanot jong kamet kajonga ai boring ko Jisu kershani ko Jisu bagan kasni bagan la susu ban ID lade tangha kikam ke babaha tangha jing kwan ke jing kran ke jing angot ke babaha sudah kershani ai boring nampan selori nampan klanya ko Jisu bangan laban le baha kajing em Jisu ai bor yang Jisu kersan yang Jisu nang yalam nang betelenti yang tong ini aduai toa ngikerpat ko belai badan bor baro bangin yo mat yo so jong kata ka bangila yo pediang kum kasor soskular lengba kine ki jingmaya daw kres utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi
belai badan bor bara unkur kuya pi ukpa pada kun pada man sem ba khoi tolai suk syakriot rai da kajing I jong pi markel yang Jesus ngam ya belai Aspa Prabhupada. Kaburam hokpa berhukum namun siam bukoi. Any roy try Jesus Christ.